Na gabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Blay phi baro gini gilongi khubor bamta kasni. Ka isi jong ka Khas Autonomous District Council ke HADC kabalalam khmat da ka Voice of the People Party VPP kalapin benaban wengno iki khatlai ngut kinong trei bathamai bat ban wengno ru ya ka regularization jong ki lai phungut kinong trei casual hadin balalap bakla shathung kam khlamda don ki pos bala ai jingben. Chief Executive Member CEM ka KHADC Shembolang Rinja uloong bakani ka rai kala longkat kum ka kerwo bala ai da ka committee bala thau da ka EC ban pinbet ya kerukam trekam jong ka council. Kani ka committee kala shong hadu sansin ban bishar bnya iki kam ha ka district council bad ha kani ka jing bishar. Lalap badan South Laingut kinong trei bala shathung klam da don pos bala ai jingben khalaingut ki bathamai bat lai phungut kinong trei casual bala regularize. Hadin ke jing bishar bnya ngilalap bakini ki jing thungkam kilong klam da don pos bala ai jingbet loong urinja. Ngilarai ban penduk no eka kam jing ki khalai ngut bala thung thamai bat iki tu ki lai phungut bala regularize ngilarai ban weng no ka regularization bat ai lat iki ban betengkum kinong trei casual. Uloong ru bakite ki khalai ngut kinong trei thamai kilalit trei ha u Julai bat December jung snem bala lit no bat ki kenthum. Yaki enforcement constable pion mali cleaner bat kiwe. Urinja ulakdo baka KHADC kadon haga jing syakta haga pisa haga baka siu tulop jengki palat nyopungut ki contractual employee kalong ling baga san person administrative charge na ki scheme beper. Ulai thu bagi nong trei besyakta akane karai kilalit yikendu ya u ban kerpat ban pen kalai karai henry ulapen pau baka isi kamdon jing temu ban pen kalai ya karai. Ngila ailat yakila daki kwa ban betengkum kinong trei casual ane ban no loong urinja. Loong ru baka isi kan sale daga ba tinro halor ki jing thungkam bala le klempos bala ai jingbet. Barka committee ban penbet ya ka administration kan sapet nya ru halor ka jing don kam ban penkalai ki service rules. Ngila ai rai ru ban thau daga committee ban thungkam recruitment committee ban penshai bat penkhot ya ka rukam thungkam ha council ulabinra.
ba simbor kila punya thu ka ek baca mana iki dan tikin tri ki bayami nasi ka ek jing jangki bagi ando Abasam kenyat bawa penram ke ka bawa penlong ya konsul dan yang kan mak tu tengah They publish one pilaya. Why na kom tapan wat ini jing sai halor ka jing. Yo jpi ko khobor ba da na mata ki to ki. In the trade of this council. Aku man sedang man pang ni ka kam. Adin ba ka isi ki jung la shimti ki ka. Isi ki jung na po ka this council. Nagaliang ga jung aku mo CM bodi ro ko ni plang bodi pa ka establishment te kamuning kong ka sinjang kamuning kong ka bangila ka long bangila thao ni kong ka committee on administrative streamlining di kene committee ka long matbay tunti ya ka komprekam trajam po office jung council baro no chudong pa hata ka committee ka bangila ya syong hadu sansin ka bangila syong na da ka sin kamuning kong ila ya pet nya lai bishan hadu ka dai bangya tuat kai ka kom perkhat ka dai bangni ka sebeseru jung council bukum ter Dia ami isu halor ka jing tung ye kini ki supply ngut ki staff mi apo des council jungi pad hakata ka meeting ka ni kong ami kum kata tene ka leng jungi ngila stang ban bud din chu pad ong e pim de ka bangi rai shi sin rai na ar sin rai hadi hadi santli ka meeting ka bangi la shong ban perkhat kar pang ha ka wadai pa kata kar kom tung kam ye ki supply ngut ki bar trayang ni apo des council te kita ki supply ngut kita ki kalaingot de ki ba rung ki ba thung fresh de ki fresh appointee ba kalaingot but life hongot ki de ki regularize ki kaswa te hadin bangila bishar hakani ka committee ka bangila ya shong tingila lap pala ma ka jung bishar jungi ba kani ka jung thung ki ka de ka ba kan sanction ni ka post jadi kamta hadin bangila bishar bangila ba kam de ka ba sanction lang ba ka post di kamta ngila shim ka rai ka ba khadu na kani bangila pentip ka communication na kali ka committee ka pentip sya ka isi ka bagla syong panak kali ka isi kala shin ka rai bangin ya kini ki khalai ngot ki bestung fresh ngila discontinue ka service chongki but ya kita ki lai pongot pa ki bade ki kashwat ki bala regularize ki te ni discontinue ki kom ki regularize service hendai ngi ai lak pa ki bagi lak ben peteng diang ki kom ki kashwat kata dika jinja kuno kambalong utapat ba kejing jubat weng no ikini ato ka no kamang bisa jang ka disi konsel si ki ato ka biang na kuno ne pika kawai na penga juba ka bangiyo kalau maka pisahi jang disi konsel kalau on sound ruta kalau financially on sound kini pi ke jing weng pi ki na ka ta regularize ban pha ni kontrak kumut kade baki company kamput ki kendon tung kam ba si konsil kita ngala ong pi baki ni ki sau pho laingot ki borong ma pi ke kam de ka sanction post de na kata de kata ka benta dan de wala den ka sanction post na thai kanum mi i kom kata ki issue ko ka committee ki jongi de ka committee kam ka yo i kata ka issue de ong pi ni bishar sansen ka meeting kata ka meeting ila bakal kung tating sa recommend kasi isti ka sa puruk te kun kuno di kharwing ngon piong badang tung fresh minno la tung fresh ki khalai ngot ki ba tung pi ki ni ki jing tung ki ni ki don ki ba la tung ki na do ki nai no ki ding mi system hi markadan kan ni kar kom tung ki don atli ka benta koi ka benta ka ki tung lamba kan ni ka SD ki ba ko ra house how nai Julai ba ko ba ba Desember dikata ke jing tung juki kutop lang ini ki khalai ngot bat ki na ki lai pamat te shin pim bret di ki post pada habe de ki khalai ki post ki jongki ki de ki post enforcement constable processor bar pion mali ki pion cleaner change man kum kita tak tangi ipar ba kajing bomisa asyuk ban petengi kini hatu kampen ko ya desi konsel ban trigam nalo bla dunal pa ki brio haman lagi di patnan se ka chwa ban tip ngam tip na ngno phi jing tip magduna brio mar ki bobon haba dan kan ki jung de juruk hin jaka ki omba desi konsel ka duna brio kata ki ngalang ngaka ban tip na phi ban nang no phi atang tip baduna brio ya habubun kilang haba don kam ban lek kan rai ki yogi har ki dan junah ni ki ong ba dunai ki bro ki dan jing le kum ni kum tai jing
sa yu kinong tre ne mo Siya ayo nung try. kajing jinglong bom sengan ni kan kajing bom sengan hawa slik kan rai kan ni kidu Piki ka syong ka jing start jong officer. Kumnawan pa iki enforcement balik kan ra. Lagi lek kan ra sipo yo syahat kumnawan pa ka team ni. Syong kata ka jing start jong. Kani ka service rules ka pia review kata komiti la sanksi. Kani ka rule 1962. Nanti situ. Ndai. Tagumbalong ni pia ang ni sanction post. Hekimda ki sanction post ni like totally the regularize. Tilang na ko kabsul ka siu pisa pa igni kum kutulap chuki. Kontraktual. Oh, Pika kontraktual ki nala kli bahai ni ka bentaro. Piki kontraktual baro ang ni diskonsel ki dan hado ya kan derpau tam nyo podo nai. Baro ki kontraktual. Baro kontraktual mo. Te kajing sew ni ki kontraktual ang ni office. Iya na ka administrative service ka bangiyo alam ba ka 5% na ka administrative charge ka ba naki scheme. Kita ka bangi sew. kata siu ki. Ha, sew lagi. Kamu kini contractual ki kat kamu kadang ka scheme ka bangiyo ngila ki man. Matang iki. Nesta ni garan da ni chuan kendu chuan ni ki buat bok mo. Kani ga post ma rise ki siya ka. Casual mo. Te kumno try ki bipat ano gani na mabne ki nawani kendu ipi ki ang ba. Tumshin la aga no insurance ni kan don biya kan no jekran no ta chuki. Hato kam da dam shu mo jekran. Am pika long kum ni. Kila de ban sha ngila ka